Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka New Trap Youth Council nong Tliu Circle haka kanriu terik untuk pra arjar arpau kalelek kit yaki prateli ki Mawbynna na tersat bantung hanong Tliu kum kadak ban Kynmaw burom yaki Riewïaleh haka por Tirot Singh haka tay kesngi Maria poi haka snong nong Tliu kinong elam snong katay katany kila ap hanong Tliu ban shimti bat ban ya trailang bantung yaki tay Kynmaw na kabala penlong ru yaki jingilang kabalangkot haka bau presiden keseng kemi uba Robert John Karjarin uladon lang. Shushu hakanik jinglek kit jongga HYC ya kitay ki prateli ki Mawbynna ki nongelam snong ki samla lembat ki pauteli ki kali ki pajba kila ya yaj rangkat katem kaput kasyat kakmen rangkat bat karyam tenrai. Di presiden jongga nong Tliu Circle bonongelam sengkemi samla arhem bodor rangkat lang bat ni beri vice president samla ji organizing secretary bat baro ki nungkit kam jongga HYC na du na West Hasil district bat kumju repi ki parari ki parado ki parasnam ki besong basa hakani ka thanong Tliu area hi brokaway na ka liang jong haseng ni singokit ram hadu kata-kata bat ni da sngoden bok bantip bah khana pateng jong kajep riu ni utrep jongi kidon ki Riewïaleh ki bomju pendam kidon ki Riewïaleh ki ba kamensim yakun kamensim yale ajong ki kaladai ke jing pene dau kaladai ke jing pene ngiu ya hari bat ka jap riu hi barok we na kane ka Hima ka jong pi na ka Hima nong khlau ka banta bat haki por jong Tirot Singh ka bade ka Hima khat sau pra ngisio sarang banong ba ka jap riu ka jongi ublei nong bu nong thau ulai nong kenti ha ka riu ka jongi ya ki khla ka wat ki balong sisa ki ratba bat ka dei hok ya ka pateng ka banta bangin sa Kynmaw bangin sa nam bat bangin thung ya ki Mawbynna ban pen sa nam ya ka kerteng ki jongki maki kila Leit no sha duar ublei re ai ba ka kerteng bat ka nam ka jongki kan sa bat ni ka pateng banta bat kani ka pateng banta kan hikai ya ka pateng ban sakha bakin Kynmaw bah ka wai ka por ka jet ru ka jongi kalayeng ya ka ban yele nam ta ka doba jokari bat ka jet ru hi brok wai kini ki prateli ki Mawbynna ki ba na khaleng jo ka seng ni lapan khre wai undei Mawbynna ban pen sa ya ka nam bat ka kerteng ka jong usngap sing sim usim jo ka Hima mahram ubalawan bat sno bat usim Tirot Singh ban yakun ni ki pareng way undei yo usim bakhadu jong ka Hima shalong ubor manik sim usim ubalalong ka jabing jong ka tu ka revolution lani kata kesan perkhat ubaladon hakti hakjat bot Tirot Singh ban yakun ban pene dau ban pene rgiu yakari bat kajet ruh new trap ka jongi way undei yilong kemi baslur badan nam hakajet ruh ka jongi ka phanong Leit kumju ru yu mon bhot uriu usipai rang ba jung Tirot Singh yu lor sanjaran bot ya ki wei kiri krau kiri paunan ki baladon bot ki balaim ha tu kopor baka jing em ke jongki ka de ke jing em len ladi nam ta kari baka jam ru jongi tingi IT happy ka senjuk jong ka snong thanong Tliu hi brok wei yakini Kynmaw to ai bangin kit bok kit riang lang to ai bau blei nong bu nong thau undon rangkat lang bat ngi ba ai ba kini Kynmaw kin poisuk poitan hang te po snong Leit erten bat bangin thung ya ki bat pen ringiu bat pen dau ya kari ba kajap ru hi brok wei bat kham ta bat pen sa nam ya kini kiru krau ki balalen ladi nam ta ka dau ba jong kari ba kajap ru hi brok wei